election jit nong mi khmat sa yeng darbar thawan ka lok sabha kalanang jan ha ka ba ki don ki katu kat ni ki seng sain parthei ka bla hiar se man la ki dong ki than jong ka shillong parliamentary constituency ban pan jingkar sha ni pai ba nong sang snong yela ki kertong dak bun pau yela ki jong ki mat nong rem trikam pat wan ra yak sin shar khada na ka banta ka suk ka sain ka hak im lang salang habai dei bat ka ni ka kertong jong ka national people party npp ka badai ru commentary badai khmi yak tanat ka koi ka khia ha ka sarkar mda2 ka dr mazil amprin lingdo ha ka khat artli kolong kot arhajar husau ha bakren sekilap thai kubor kalapen sngo kolong ka bedon kam e bantip ki kerteng ki chaka haman la ki dong ki than khnang ban su thu e ka jing e ka chungki nalor ka ni kalapan juru halor ka jinon kam ban pen klan ka khrenet ban riu ka riti sensar bat ong ru bakan long ka bakuloi ban ya tai ka tien handiru halor ki ni ki mat haying dor bar thau ain ka lok sabha kapaning kong kumbanga ong yepi khele chaman ka chaka pen itu yela dia tip shanu kidon kita ki chaka shanu kidon kita ki shnong tengkat kum ki nong yalam ki bala sajid bakna sansin ha ka constituency ru ngidang klumar ya ka kerteng jong ki shnong bat ya ka jingdon ka chaka ka jong ki shanu ngakwa ning kong ban lej dalade ban itu kita ki chaka she sen banga lej gini ki chaka ka baar kan longkum ni ngan yo iken ke ka jingdon kam ka jong ki ki jing dawa ki ba hakmat tam ki jong ki ngan yo lat ban ya khublai kiti ban ya kren ban sngap ya ka jing ut ka jing nam jong ki nong shok snong shakita ki chaka kabalai pat nga ka banga don kam ban le kalong hakani ka jing ya kendu pat ba ka jonga nga dei ban bu ye ki notes ki batikna nang bangan itu ya ki kenhon ki baper ki batrei hakini ki snong ki thau ki baper nga dei ban itu da ka kerteng kumba itu iba peter bang kwai dua rublai ye ki nong kersan ki jong i nga dei ban tip na pedeng kita ki jing dawa le se ki ban bun ki ban wan dangal along mp ki bangan prioritize ning kong kabaning kong kabang kwa ban prioritize berbor kadai pen klan pen kren ya san na kabanta ka jing pen ba jong ki jaka ai sumat ai ngo ublay bangal along lupa ka minister of health but kani kala day ka experience ka bangayo kabalong naturally gained by me kamen shiboni kata ai ngo ublay kata kabaar kalong pen klan ya ka connectivity la kala pandai ka surong la kala pandai ka networking namar kum hakani ka juk hakabaki briu ki im ta ka mobile pitit jan ka bawan na Mumbai ne na Dubai ne na Amerika ne tang da ka ba click iwi i button ha ka mobile ka jong fi te lada ki paj ba chung ni kim don ya ka networking ka ba piang ka ban pen klan ye ki ban long at par bat ki pananong song snong ri India bat ka perthai satlak perkowai ka di ban long very good. Number 3 ngakwa ban pen klan ye ki dorbar punsin ki dorbar ki don kam ye ki yeng dorbar ki don kam ya ka chaka ban bahanam taka recreation jong ki nong song snong ngi don kam ban ya kendu iki long kumi ngi don kam ban pet ki SHGs ngi don kam ban kren bang kata ka connecting i karep karyang gadi ko wai ka backbone bot lom baklan ma jong ka jat ban ko jong ngi don kam ban pet ba ni sedang ban connect yakini kinong rep ki bajumlien ban tray maroi kumbangi ong manakani ka government of Meghalaya ka PE dang dep yo ya katuka award da ka government of India one product one district pet bangin market yakini ki marrep ki so ki chur ki products ki buy products jong jur jong uso kumno in wanda I want ngakwa mele kata number 4 but ki day tang ki jing pos new ki jonga ngan hapet te dangala lech kini ki chaka ban kendu iki paj ba te la nam la ban le kata tang ba pinakali nga do I have a game plan do I have a plan mau ipi kumba kala long ka surprise nga baka party ka pa nga banyele ngala yo ngala kala long ka bakendit nga namar ngam sim perkat ru banyele MP kadang sudap ya ka MLA election jonga but ngabyang kum ka MLA ru ban syakri yu pajbar
Ringa nga nget habakawan gani gajingkot. Pat gajingkot le si kadai gajing penya jublay. Tinga kumbaga day ka Kristan ka banget hi jublay ban ngaday ka Kristan. Nga nget bale si kani kadai gajingkot bat la kata gajingkot ka add up ne yang nga bangan job ngam tip kapor kan sabatay. Ndray ngam don game plan ka balong specific ka jonga ka long bench shimti ya ka kam kiri wat igi shnong gitaw tip igi jaka gi jungki tip igi jing gi jungki wat igi patma gi bakloy ban Raymond subhanam takaroy ka par jong ka jaj penril kiwe gi agendas ki bahe ki bayat pulun bade ka khasi language ngi ban ya fight jadi ban fight ya ka jing itu jong ka jela jongi kum ka jela ka bakren ya la ka jong ka ktin ka badon la ka jong ka culture ngi hap ra ya kata kalama sajrong du ka baar ka long ba ngi hap pet pat ba ya ka six schedule jongi de ban pen klan ka beniat ya ka six schedule jongi ngim de lano ban penloy bat ngi de ban bat ya kata bat ngi de ban ong ya ka government of India ba kani ka constitutional provision bat ngandai ka way ni kita ka ba ya fight ya kata ka jing kraw jong kata ka six schedule ka jongi ka balong kum ka parallel surveillance haka jing pentelun ya ka sign perthai haka ni ka jala ka ba ik jongi ngindi ben le ka taru bat ka balai ka long ba itu ya ki niam baro hari India wat pen bor wat pen kelaniam wat threaten wat kenroy ngidei kinong India bat haka por baki long shua ki man shua jongi ki lej pan ya soy ka soskular ban long ka way baka takari India ki klem lej kum ki shakri ki lej kum ki try bat ngidi ban long ki try haka no decision ka papimot pan shem haka jala ka jongi pidi ban pej ba piyo ya kata ka support na ka public voice ka jong pajba ka bau pajba udon kam ban pensngau shafi kini bro khai kidi ki duties jong ki MPs ngam simbong man le palat ya ka ai katai ka thalem ka ai ki yong ka center of debate happen kala khasi ya kata bat ka janjar ban pen kala ya khasi kata rei katai kidi ka chaka ka bangi dei ban ya tai yakum gini ki issues ban pertasla ban ong ban kren jam ladang ngahap kren da hindi rungan kren da hindi ladabi kaya nga mangan kren kamba da hindi rungap kren mla man ong nga tangam kren tangba haba piwan siya snong jong apat wat on kren da kata kakanti renga nga ong ipi ngi hapan long ready yakini ki ko pimla li Nomor 90% ya ki debate sa parliament menta kumbang iki long hida kata kaktin nong way. Pimla ban penbori ki way haka state jo nga ban kren kata kaktin rey nga bangan lada pipa ya nga sa parliament ngin hapan le kataru te kini ki jingyo i jo nga ki bakalum lang baro.